Tajung pi baro kam tami babu. Kasdap kabakamen ya pi baro kamtam ya kisong kenor badan buram. Kasdap kabakamen ya pi ya ki rangba bat kamjo ya ki samla baro. Dia kapang kabanga ngayo kalong kejing dan kam jong kejing hikai niam na kabenta ki Kristan Catholic. Kani kalong kapang kabaso tanat tam hangi iwe pe iwe ki Kristan. Bun shisha ningi ki Kristan. Ni shulong lapin baptis singi datang namar ikimi kikpa kile alam ningi kilapen i ngi kedetang hangta bon ningi shulong kata kajing im Kristan ke shulong tang hasla dengim ngam jelio hakata kajing im Kristan ke bajanai te kadon kam berboringi bengin dan kam berboringi belet kajing hikai niam kamtam na kaban kamtam hakasin hakaparish jungi simple parish kalabu berbori kajing hikai niam na kabenta kajing sedang kalau naduki kenarin ter ban kamtam ka kentu yaki kimi pa baki di ban pa barbor che kajing hikai niam kalong ka we ka benta ka ban pen scam ni kajing yajing ma ha kajing long samlang boningi ki samlang i sha rong lani ni la poi hekta ki kerta ki ba art pusan snem shaneng ter bengin pen kre ya la dia ka bon ki benta hendre bon ni la shu ngop ha kajing titing ya kendu ngan shu ai nuk sama kajing kendu samla jing ha ka bedi bat chabar ka balang jingi la dangim scam kajing la dangim le she kajing hikai niam kalong kaba suk ingi bengin sha rong bengin le chaka wei pat kabalang kijing hikai niam kam kun thup tang kijing kai niam baka paris jungi ka ai ndai ru kedi kijing hikai niam kaba lingba ki seminar lingba ki retreat ila benle chikitu but amde tang kata bengin le tang ki seminar ki retreat bat kita ki hak bedi kijing hikai niam baka parjungi ka ai kum juru ni dan kam bengin kebenta ka bakong santam kalong bengin pet kamtam ya ka CCC Catechism of Catholic Church kato ka ai ya ka jing koridor jang kabalang Catholic jungi kumno kata ka jinglong tendra jang kabalang Catholic jungi menula bele ba ujisu la seng ya kabalang Catholic bat hangno la ai ban ka bakong san ka di ka jingen ni di ban pen scam ya la di ha ka jingen ni di ban dan ru ya kajing iya ke bajana ya ke balang bat kumju ni deban sungtu ba ke balang Katolik kolong ke balang ke ba ujisu hi ula ai hau Petrus bakoi tangki ni kikintien hi kublai shibon Te ngar kumju hi kastep ba pringap pi baro i pi we kamtam pi ginang bishar bulan buram besibon nak benta pi baro i prasamlaru ki balawan banyadan mentalang bat ni te kapang ka bangayo kalong kajing koridor jong ka ayam Christmas ha kajing em Kristan Catholic kapang kalong bastanat te bat sibentaru ke ige bangadon kamban pecah ni kalong ba mentasi gadi kajing sha ha ka to tayo gadi siburam jing samla ba mentasi pat ngiyo pan yele sngobha kumni pan yo pendap ini program jingi te habai dai ba gani ka Christmas ma khambon hi na preng jungi ban bet kalong be ya ki khna samla bon na preng jungi haba ya ka Christmas bon hi ngi pendan kam bakala ngim dan ni kata kamen sim ban ong ba ngin le celebrate Christmas da bangin pen kre la ka jong kamen sim ya ka jingwan jong jisu ne ka jingwan jong taw khulung jisu chkani ka slapar thai henrei ngi enjoy da ka jingi le sngobha ha ki jingdi lani kino ki benta kum kita ki bab pensnio ya kata ke jing em jungi te ha ka baya dei bat kini ke jing em jungi kum kata ka Christmas kamon ba ngidi ban su thu ba kum kita ki khun Kristan ka balang ka theleng ngidei bandon kata ke jing mot jing berkhat ka bayar ban perkhat ba ke kata Christmas kalong si benta bau kejingwan jung khulung jisu shani keslapar thai na ka benta ban pentamai biang saisian pan ya kane kejingwan jong kini ki kisnam ki por na ka benta kejing emensiem ke jonga ke jongpi te ke ba kum mangi kum ki samlang di banle namar ban pet hi haki por ki bala letru wat adu mentaru kidang don hi kum kini ki benta ki bagi samla bun hi kidang ya bakla haluar kata kabenta teng
kiwan syaki mani hakimas kumtu petmiet kiswan teneng namar sutenan banwan kemas penmiet ban yo syongkai perlong bat andal adap nang tu dan pat lagi jong ke program kata kabala banong ke program ke beper kita ku kecing enjoyment te nakaleng jonga ngasko kumbangan kentu bat si benta na benta jongihi ke badan hang ne ka Christmas kalong ka baham koridor tam na ka benta kecing em jongi kum ki Kristan ba lada ngicule teneng ban cutip bakadai tengah Christmas ngicule teng gitu ki decoration Christmas tree gitu kemon kanam dan jingmut yangi Christmas dan kam pan kre ya ka mensim bat ya ka yeng kesam jungi lada kum ka yeng kesam ni pen kre si benta kum ka jing doai lani ban ai ngu ai nam na ka benta ujisu bola wan chakani slapar thai ka no shisha kalong ka ba itenan lada ka nuksa lada nga pat mapi ngila banle kata klempam ki weiru kin sabut ya kene ka nuksa ka babha namar banong dei banle ka babha ka adu kata yangi kum kena samlan ki Kristan banle ek basnyu ketika basuk adu kata pan banam dahikai ru eki easy bakin follow ndrei don kam yangi ban pen i lingba kum kini kum hakani ke por ke bamenta ke jingdon jungi kini ke program ke dei ru si benta ban syu penyahap nak mo kum ke Christmas ni pen kre ke jingon jing jisu kum ke si buram ru ni pen kre nak benta ke jingem jing mensem jungi kum kita ki samla kum kita kisamla jong kaba menta lasai lasni bat kum da ter tingi don kam ban im kum kata ke jing im Kristan ko theleng don kam ban im nadu kamen sem om tang man chulong kum tingi Kristan ki basyus ngau sarong ni lede bangilong Kristan ke theleng ki kam ban kilong ke bayang Tia ka step ka basuk ka bakamen ya pi baro iwi piwe hamtam ya ki nong bishar badan buram jongi bat kum juru ya i rangba i babu tofi ya i badeng markus ya i rangba balang jungi dia kumjuru ka step ka basuk ka bakmen ya pi baro ki samla i wei pi wei ka kerteng junga ka long keri barbarasun bat ha ka seng samla jong ka lumpedeng unit ngabat kum i finance secretary dia ha ka bai de bat ka phang ka bangai yo ka long kabenta jong ka sacrament jik penyasuk ha ka jinglong Kristan Catholic kani kalong kapang ka pasultanat kulish bu nam ta kani kapang ka bapi pila bu nam ta jingi kinong shibenta ya kinong bishar but hakabaide but kani kapang ka bakran chipang ka jing koridor but kabenta jong ka jing koridor jong ka sakamen jipinya suk mitip ba ka sakamen jipinya suk kade ka sakamen ka bangi ngile ha ka sinduk pla bangi ngile ban pla ya ki pop ki jungi ha pa men siam jungi but kani ka sakamen kalong ka ba ngila ban ong kalong ngi di bashim khia ba kalong ka ba koridor tam ha ka jing im ka jingi namar baro ngi kibriu ngi dan lagi jong ki pop ngi dan lagi jong ki jing duna ngi dan lagi jong lesi ngi numla ban i para bre ngi mla ban i ka ka bangi ngile para bre ngi numla ban tip wat ki jumut ki jing perkhat ki jungi ki perkhat sniu ni perkhat ba te ublei utip ya ka bangi ngile ublei i haba hakanu kuno ka jaka ka bangi haba dum ne haba shai ne hakanu kuno ka jaka bangi dan marwai ublei i tingi dan kam man penyesuk ngi dan kam man pla ya kita ki pom na bar ngitip ba ublei uang nginumla badrung ha ka hima beneng lam dangi longkum ki khina adet ki basida te baru na pleng jungi ngila don ya kata ka jing suthu ka babaha mat ka pasniu man ngi dan kam man pen khoi ya la dia na mangitip baki khina adet ki long ki ba khoi bat ki basngur ka jing mut ka jing perkhan tinggi dan kam man poi sha ka hima beneng da dangi ngi pen khoi ya la dia kam da ka bangi le sha ka sakamen je penyesuk te kam tam le bun bale bun na pleng jungi ki Kristan shua bangi ngin ladon ha ka khalmat ka bangi ngin khlat no ma ngi kwa ya ki lingdo bakin wan bakin ai ka sakamen ka bakhat do kam dam ka sakamen ji penyesuk na bangi tip baka pop kan khanglat khanglenti ngi ha ka bangi ngin ya kan do mar khamat bat ublei de singi la ban ong ba ki tu ki bala khlat no kila ngi ha ka jinglong bre jungi ngi duai og ya si kila poisuk sha ka ka jaka ka ba ublei la pan khre ai ngi num la ban tip ha ka no ka pop ka khanglenti ya ki kam tam le rangi ngi myo ban ya ka sakamen ji penyesuk ha ka khalmat ka bakhat do jong ka jing im ka jongi kum ki khun samla ka ni ka de ka singi ka bakodo nam ta jung ki khun samla bat kum ki para Kristan ni de banchim khia ba kong kalong ka bakong san e ka ni ka sakamen ji penyesuk namang ka ni ka penyesuk ingi bat ublai bat ka ni ka penyesuk ingi bat ki briru
Nginum la ban penyesuk ela dia bat kibrio la dangi ning kong syong i penyesuk ela dia bat ubleng. Jisu hi ha ka ketian jung uang ya ka eka balap te a perthai ha beneng ru la te. Dala dangi ngi set ya ka pop la dangi ong ile ran. Ban li phla sha uling do ya ki pop ka bangi le na mangitip ni ma ngitip ba uling do onum la ban ngunum la ban ya thu ya kita ki pop ki jungi syaki nong syaki brio na ni ski paraling do le kum ka jing long bring widon ka jing so le ran no. Henry nginum de ban le ran dala kalong ka pop ka ba rada kalong ka pop ka ba kraw ko do ka no le se kala balong ka pop ka ba yam ngidan kam ban sim khyai ka ni ka sakamen je penyusuk ban ni phla ban pen khuai ela dia na marada kham tam le ka sakamen ngan ngayo kran out of topic ma ngan chu kran khen ngan pinya dei ka sakamen yu kharas nginum la ban ni pediang ka sakamen yu kharas lada ngidan ya kanu ka pop ka ba yam ma ngila mo mangin ya pinya brio le ngi hala dia men sim ngitep kanu ka pop ka ba ngi le lada ngili pediang ka sakamen yu kharas kelam ke cepenya sok ela dia badu blai kama uji su ang pi pediang ela ka jong ke jing penram kum tah bangi su thu bangi don ya kapom kanu ka pat su khya ka men siam ko jungi dan ka malik phla shwa te ni ka kating janga kalong penun sisngi tengah kum haka balang dong ngabat kam ya ka sports secretary te ka phang janga kalong lan ka topik janga kalong ka benta jung kilong keme haka balang haka yeng ka sem ka imlang salang bitip ba klem bitip ba haka yeng ka stan jengi haka balang dong ane haka yeng ka sem kikmi kikpa kidai kiblai bengkong kemencuang na kikmi kikpa kidai kinang ikai kinong bisa dari kikun ada klem kikmi kikpa kumnang nang banyai kumnang nang ban keren kumnang nang ban borom ni kidai pat lem dari jing lem klem dari jing kai jang kikmi kikpa tinggi tip ba kikmi kikpa kilong kiba dan bo kiba dan akor kata kiba hikai ini bagi ai bo ini ai jing start kuna bangin la pat bantun i ban borom ni kiwe te bahap ka pang padang ni ka topet kolong ba i bat borom yala ka keme badai lau kupa kumba ni borom ya boleh kumta i bat borom yaki tongit neng ba kajing sneng jengki bat kajing jingkai ba kajing pini jengki kandar ring kad bat ni tak ada kajing in kajing ni te ka kikini kikpama kemencuang na kila pun kilari nadu dangret nadu bedang pun tak ada dangila he lasan asamla nila cepat sekawai kalong yeng lasam kumangil sementara kuma jingin kurem ingat ba kini baru kini jing lam nanti jing kini apa dah kum hagai jing kestan balang jing we itip ni dengkam sisa kata kini apa marklum kini apa minum yo kejing kai minum la ben ki entah bijing start kiba feroper te hakani ka topik kalian Jepang ba kumnang ini ban buam iki ban le kat kebala penting sobai ki udah lagi coba hakapor ke bagi damo bangi kumbangi kikun gile ka kam bakala lan ka kam ke bangi ipercaya kikime kipa na itu net baka jikai kikime kipa kalau mek badai wala pun lagi kan ka ba la persya lane lagi kang ni kikun gi bangin let stos kini kita skipar rock pro jor seki jing hawai seki jing terutama seki jing jing sopa kikang cibut kikang kapol ba kapol kala met pelat lane kala selam pelat tekade hibu kikang nama dua kikai kecing bah te ki ini lo kalenti kumno ba ini lo kalenti kumno ba kin nang ban bentuk ya kapol ba ngapat ban
kajing kang kok kemen tandang itu ka pikiran mentah kini kita kikang kikun dan bagai kai ba kwa kikun ma bakin nong sekamalan ni kinjat kimpara bakin lat ni kijisnya ki prepare kantam ni harane jing samna ka mentah ni ba ngitip ba kibon ni tipis ki kum mani ki samla idai ban long ki bashlor ban yalam nanti ya ki kum ki khana ki baret ki samla kum ya ki samla rumo ki balaja ki bam juan sho idai ban khot ki nong kasam ban ka kentian samla kamut ka balong shong kam kai ma rei kadai ban long ki samla ki bashlor ban yalam ya ki kum ki samla ki balaja idai ban yalam ki ban shau idai ban yalam ki shau blay idai ban kum ki samla idai ru ban hikai ki hak ki baret kum bangin le bangin tip khambha shu yo blay mangir ki samla idai menyi ki samla idai ban yala bhai ka ktien ublay ha ka imlang ka salang ka jangi kumjuru nidai mo kay ka kentin samla kamut bangi nidai tang banwan tang ha ki sing samla kamut bangin roi bet tang ha kapur bangi dai ba dai tang jong ka sing samla hendrai nidai ru banyalam hayeng hasam ha ka imlang ka salang jangi nidai banyalap ya ka gospel ka jong ublay khnang ba ki weru ki bam Pip sapang jong ublay kila ban tip khambha shu sapang jong u ki samla jini ki dei banang ki bashlor me om ki banang ki bakam kai lane ki ba kam kai ki ba nang ta ki kam kai mo hendrai ni dei ban tip shu ya ka kam ka jong ublay khantam subut laga ni dan program kuma shawai laga ni tip ya ka balang ya ka yau blay subut ngilet ban ngilet participate ne hak ai lada dan bakelijing ngimtep ya kata iso leran hiru ban ong bangi de ke samla handre ngimtep ya ka ai kum ki samla ni de banong ki bashlor om ki baburi ala de shadian ni de ban tur shaprang banyala be ktian ka jang ublay bangin yalam ru ya ki hap ki baret ya ki dan ru ki jaki samla ki ba chuang ki bumot banwan ha ka sing samla ni de ban yalam ki shaprang khnang makin khamtip shushu ya ublay bat makiru ki dang la shushu banyala ban saprang ya ka ktian ka jang ublay Pi baro kamtami ki judges ki balaya lap mo ban wan ban shim ban ai ban dan mingkat lambat ni ki samla bade pi ki rang ba balang babu katikes mai ki samla baro baka ka step ka bakman ka basok i pi baro bat si bura masok yang iwe pe iwe ta kakating jonga de vidalin jerwa mai ka topik ka bangayo ka desh phang ka social media ba ka chingi kai jong ka balang catholic te hagani ka topik ma ni kani ka social media kalong kata kadan hakarukam kadan haki arukam kawe kade ka babhal bat kawe kade ka basmil te lada kalong ka syong hakakti ka jongi ma lani haka jing berkat ka jongi ki samlahi ba kumno ni de ban pandan kam ya kane ka social media ting kane ka social media hoy kalong sya kata ka ba yarap yangi kamtam ye kita ki bre ki bam tip phang ga jing im jong kumno ban im kum ka jing im kristan ki badan sha kawe pat ka chaka bat kamtam sha ki chaka balong ki chaka ki nong kendong bat kane ka social media ka ya rabru yangi ba kumno ban in sa priang ya ka ktien ka jong ublay bat ka long ro kata ka internet ka bastet ka bala bangin ya would om kum men shwa mo ba kum men shwa phang
jong ki bayalap ki apostol ki habiyat na kawai kejaka sya kawai kejaka dak ting ting ha kedu ki sau post ni lani ki banai ru ki hapoi bakin yalap ya tien jong blai te menta ha kane kejuk ka ba menta pat kane ke social media ka long syakta ka bayarap yangi iwe kamtam mengi ki samla ki ba ni dei balong sya kita ki baslur ladangi nuat haki hakum ladangi nuat kum tu mar kemat lani laru bangin yalap da ka social media ting kane ka social ai kadan ka social media ruma kalong sya ka pen sneer ni ting ka penjengai ni ru ki samla syapang sya ublai te ni dei ban pen kam duna moi kane ka kajing pen yu ni ka dei ban kam pen duna kane kajing pen pet sneer ke kane ha kane ka social media te kidan ki kamta mantale ki khanna wada ki khanna mantar kindan kam shu bakin ya kandu paramar khamat ne ki la shu yale de ka social media te ka long share ke kane ka ba ka social media ka dan ha ka rukom ka arbanta ka we ka basneer ba ka we ka babha ladangi la shisha ladangi nila mo ni de ban sutu ya ka ba ni de ban nangru ban pendam kam ya kane ka social media om tang ki kam kai om tang hakiki kum kini ki reels rumah ki labuan menta ni dei ban tan ya de la ne ni de ban tan ru ik kam tan kini ki samla ki bla jangai ni de ban tan ki bangin de ban khot ba kumno shisha ni dan kam ya ublei ba klem ublei nim la ban im te la da kane kalada ni yo kane kalad e mo mentalite kalong ka shisha ka por kala ya stat barka nim tip ya ka kan jala shay la shisni hoa ni smart bangin pet ka ni smart ha ban pet ki social media ki bom poi re ka long ka ba pen book yu po ni mo tengi dei ban perkat bahaya dia ba kumno ni dei ban pendan kam bahaya kane ka social media ban ni dei ru ban ni dei ru ban ong ba ni dei ban jiet ya ka baha om ya ka basnil tetang kini kentian ku blai shubun pi ba pinwan hakane ka balang sunang jungi ba kamjuru ya pi baro ki ba kelum lang ya pi baro ki bedan hakane ka step te ka kerteng jonga ka dei Charles Glorious Sokumi bat ka topik ba ngajiat ka dei kejing per apdeng kejing shit ham kejing shit nyam an kren shosh phang kejing shit ham ka dei kejingmut kani ka topik kalong keba sumutunat hadu kata-kata hawa kakit jingmut shibun engi kejing shitham kadai hi haba mangingi le ya kanu ko kam da ka bor ka bosutu da kejing perkhat kejing shitham hi kadai haba an ainu sama kumangi kisamla isi ong ide mele ya kanu kam da ka jing shitham om da ka jing song shit kadan ka jingmut hata ka jing song shit ka jing shitham hi hata nile sibuk niwan cha kane ka seng samla ni dan ka jingmut ka babha ka ba ngin buat iki jing kai ki bau jisu hi kai ni ka jing shitham ka ba niwan cha ka seng samla ba min le ka da ka jingmut ka babha ka jungi haba ngi le kanu ka kam ni de ban le da ka jing shitham om da ka jing song shit haba ngi le da ka jing song shit pade kalong kamlong song nong rem hangi ka jing shit nyam pade ni kan chang sa ka jing shit nyam pade kalong ka jing khwan man toy teng kumgi ki samla haba ngi wan yang lain sama haba ngi ki samla ngi wan sa ka seng samla teng ni shu wan tang ki por ki ba don kum ha ki ne ki program ki ba ni se penlong na ni se bu na ni ki don ki program ki ba ni se don kum se pinya ka sub district na ne ka paris ha ba ngi le ban ni se banta ban ni le ka tu ka pen i ba ngi long tang ki samla ki ba sipor ki long ki ba ki samla ki ba paja ba ngimdan kata ka jingmut ka baskem nane ngimdan kata ka jingmut ba lada ngilet cha ka seng samla ngilet na do ka mensiam bangin pemai lade bangin penjanai ka jing ka jongi ndring shulet tang ban pat pensubha ya ka mensiam lade pensubha ya ka met ka phat
kejongi ba ngin sulong le tamasa andre haba niwan jaka seng samla ni di banlong ki samla ki basyat ham hakino kino ki benta wala kide hakam jaga balang hakikam mensiam dani hakikam ki ba ide menyakit ya ba lang nam ta ka ba kamet jong ke imlang ka saulang ide pandon ke jingmut ke baskem hangi ni di banlong ba kita ki samla ki bejanai ba ide bandwai ha uble ba uble hi unpa imun sim kuat ba un penlong ini kita ki samla ki basyat hem andre om ki ba shongshit ba ideiru bandan jingmat ke baskem ha ka ba ini ban perkat shwa ha shwa ban sedang ya keno ka kam ka ba ni tmu nim dei ban le shongshit da ni sedang ni noi kam ru la windei ibarit lene ino ibenta ka jing im gujongi ngaru tang ini kintin ku blai shibon bentalang hangni kakating junga kadai lari kodor mar banyang kapang kabang ayo akalong kajing kodor jong ka ayom len ha kajing im Kristan Catholic ka ayom len kumbangi te baro hi kalong ka ayom jong kajing lit pai nani kajing ka ayom jong kajing kala ka bamud kawiru ka nilaban ong ba hakani ka ayom nila banne shibun ba kikam kiba ujisu hi ukwa ingi banle lingba kane ka ayom ukwa ban khot ingi ukwa ban kring ingi iwei pe iwei sha ka jingkala ka bamun ladangi long kiba pop lane ladangi lale bakla hado kanu kanuru hindai ujisu umjukan dandian nane umjupet ben yangi ladangi klo ban pai shu ka ayom len ru ka jing im Kristan kalong ka ba kodor tam ha ka jing im jingi kumjuru ngala banong house nem balang hi boro away namar ha kani ka ayom ngila ban pusan ngila ban penajing mut ha ka jing im jingi ka bala leng ka no ngila le ban pen ngusi ya ki bahaye ngasem nani yaki paralok prajor haye ngasem ha ka im lang sa lang kamtam hi ya ublay hi but lingba ka ni ka ayam ni jiyo snow nakapor sa kapor ba kinong yalam niyam kijukot juwe ringi barbor ban kala ka bamun kilingdo sa ublay kijuklor ban penkre ban bo iki jing ya ka sakramen jing penyusung nakabenta ki padba kanang ba ki padba hi baro kinkloy ban lechaka bangin yo ay kata ka jing ma bangin na ban penyesok biang sa sisien par bar ublay ha ka jing im Kristan ka ayam len hi kamlong tang ka ayam ka ba ngila ban ay jing isin ay kiway hoj ha kiway ki balang kila ban ong ba ha ka ayam len ngila ban donate ikipisa kat ba kila ay yani kitiar kitar ban ne kum sibenta ka kam isin ay hindi ha ka jing im Kristan ka jungi kamlong tang kata kala ban long ya kala banong ba nila abnya sulok lang para samla lani bat kiwi pat ki badang duna kata ka jingen bangila abnya sulok ba kanu ka jing iya jong ublay hi kalong ka bakong san bat kalong sisa kata ka bakloy ban khot ingi bangila abanyo ay kata ka jing im hi ka bom jukun ngaru tang kini kintin hi kublay shibun Mariam kembang hitap hi di kini ki jingju lo kemarin kilap balong ki flan ta ujumai uslam ki tsunami bat ki pat bedang buan kani ka phang ka bangayo kapen i bat kapen sha ini pa ka jingle persya ya ka jingju lo kemarin kalong bangile persya ya ka basnia ka bawan ka jing jengi Bakini jing julo jang mariang kikila ban pen du jing kan manjingi hindai bar buang di ban bu hi ha kijing duai bat ka ban kijing duai ha ubele kana ban nyo ya kijing kan ne kijing kerman bat ngilat bar bor hi ne kini ki jing julo ne kijing pensyai jang ki baman bat kum ki samla ani ki kena bat ki ramba baro hi
im dei ban do jingkan ban haba kamar yang hukum kadak jong ke jingkan chai ne ki ba senior ki bawanja jing ha ka jing im jangi bagilong tang ki jing senior hindai kal tanik ini ki long ru kum ka jing tas ba ublai wa ayangi kum juru kum kamar yang haba kapanjat ki jing tung jing tab jang ki nangrat ne ki kamar yang kapanjat ki ba ki beri ki latai ki kimsim la do jingkan man hindai ki tai biang kum ki nangrat ki bet biang ki tung biang par ki we par ki jing tung kanamba kan sei so biang lasam senam hindai ki bu kata ka jingkan man haki bat lasam senam kanam jasho bat kaniru ka pen ini ki samla ba yim dei than ban do jingkan man haba ka jing sne ko anja jing im jangi ni dei ru ban bo jingkan ban ho belai ni ban dwai ho belai ta man ni di ru ban em hok ban in la ban le persya ki jing jula jang ki jing pen shoy ba ki bawan ha ka jing im jangi bat yim dei ru than ban chu abet nding ni de ban tre ru hi iden pen i de kam ki jam jangi bat kan kalong ba sai so ada kam sai so house ni senam kan sai so la sam senam takini hi kulish ba Skam lang warjri te kapang ka bangayo akan ekpor kadai ka parsi ukun sarang aure hakani ka benta kum ki kristan ni sotu ke ka parsi jong kun sarang aure barok nitip ka parsi jong kun sarang aure kadai ka jing la jong ya lau pa ka ba mau hi ulapan ya ka baha ka ba dei mau ban yo Andrei ula yo eta ka baha bat ula len ula mi na laye ban len ban penso bahaya la ka jong ka mensim ban penso bahaya ka do tikai ka bajia pan haba ula yo ya kata ka baha ban ula de ban penso baha la penserwa ya ka spa ka jong ka pa haba kun ula dap da ki jing da ki nem sne ka jing jong ula mat shibun ba ki jing bat kum juru haba kun usutu ya kata ka jing jong ka pa haba udon hayeng kupa udap kerhai kabam kadi ke kup kasan hendrai haba ma upat ula jengai na lo kupa udap da kajing jinjar sudah kai ka parsi ka ni kapor kalong kapa ha kajing im jengi kum kisamla habang imach habang ilong kum tau kun sarang aurea habang i jengai ya ublei habang i jengai ublei imach sipun ba kajing jinjar ha ka ni kaperteng kamtam ha ka bai dei ha ka jing imbensim kamtam ha ka bai dei ba ki kam ki jam ha ka bai dei ayeng asam ha ka bai dei perlok prajor ki pun ba ka jing ka bangi ma ha ka jing im ki jangi hendrei ha bangi pai pat shok pa ni tep sibun ba ki jing ko ka bawan no pa namar ni tep ukpa hi barbor ya laki kun ai ka ba te ha ka ni ka parsi kalong ka ba mangikum ki kun samla idei berbor berlong kisamla kibaya yaine kibaya sya kei kabau kupa wa hengi namar ba ke jingker kuhi bonsin kamjuan kamjujia menta hendai kijia hadi na bon kabangi ngimla ben sotu kum ki kun samla te kani kapor ne kleman hoi ke jing im kamlong ka basuk habangi mat shibon ki jing hendai ngi de ben pai berbor show blai na ka benta kejing i kejong u kejing i kejong u bat kum juru kejing kerku kejong u yo sipun ba kejing ai na ka benta kejing im jong i we pai we kum juru hakani kapor kum kisamla hi kum kaseng samla ho ni sibun ngilong kum kita ki kun sarang orea kum kaseng samla mar bon kisamla ki balaja hendrei teng kum ngi kum kinong yelam ni duai pat nama ta ki jongki le se ka to kapor nama ta kun sarang orea le se don ki pat duai nama ta jong de ngi ru kum ki samla ngi duai nama ta ki samla ki balaja de next kem ba ki samla ki balaja kin wan pat shaka sem ka bau blei hi ula mang nama ta jongki ba kin yo sipun ba ke jingker ku nama ta ke jing im jongki simat de tang ni kin but I play shibun ki judges ki pala awan hangne ban besar akan ki kenti kumjuru play shibun ki rang ba palang ba Markus ba faro ki samla ki bedan hangne
Di kapang jonga bangayo kalau kapos tanati kadai kiri kuat hakabalang Katolik. Yang mana lah syong aling sama su akpo ya. Habang layo tani berpai kita ayo cakat. So sting teman. Kani kapang layo kiri kuat hakabalang Katolik. Kani kalau nama ta kirikut bangi kum kapalang Katolik yeju sim yeju bu kum haman lagi seng samla hangi ibu hi kan ya ibu burom haka Maria sister pastor bakut de kum mengiyo ni gaji tip i pada pol bai lawan menendu de ong ba kalau kapas tanat bangi niyo ban buram ilek buram hagane kan sister pasti na bakut kalau ke kaba ai ni kan nuksa kajing bha haman na kisamla jengi kapen i ngi ba kumno bangin le ke kakam ka bha ba kumjuru hala kajing duai bangi dan kam ba man ka kenta man ka por bangila ban duai bari pada ru ibatai kata ba kumno ngi dan kam ban duai kata kajing duai isne yo por ba tang khandiat ru idan kam bantuai kata ru niyo kata kapor lai baji tik kalau kajing tuai ke ba idan kam bantuai banne isnai kalau jisu ubalong ta ublai besya ubala ban pengi yang ni kibrio ban pengi kata kaduksa kumno bangin nya takanti ke babahan am bangin suya lamber bangin ne ki bangin ne ki kum hagajing ngap gajing berai juga ni kasla pertai mencupen tamasa ya ujisu ulong syau tau bukan i kata kalenti kaba bahai te kum kiri kuat kibut kata kan nuksa jong jisu bakum jurung i kalau kalau aktivis te tur ulong uwei ni kiri kuat uba wat jitip ha sepang kayu keres but udairu samla uba melian ha bande akai ki games ki uban le ki basutana akacing hendrai pat sim I no yo ya kata kajing wat jitip jong ki bawat kalau namata ka mensim bat namata kajing net jong how blade takenrat but kumjuru I ba kata kajing wa jong jitip jong ya kata kayu keres kalau berpendan buram hadu kata-kata namar kata kayu keres tu kalau ke ba ai boringi kalau ke ban ai mensiam ni nama krem kayu keres tu yenum la ban ong bakata ngedon kamet bakasnam jong jisu te kumta kini kiru kur ki wa ka jitip kalau ke research ki ka ba hadu kata-kata bangi yo kata kalat bangin yo pendan buram kini kiru kur kibalong siya kata kajing pensya jongki yangi te ni rukun ki samlangi di balong ta ki nuksa kiba ni in buram iki kum kita ki rukut kiba la ban peni yangi bangin nangya smart bangin bandang pendan buram yaki kum kita ki rukut kiba layo sisya ya kata kajing ade bat uble tang kini kentian kublai sibon ba kumangi kiriu pat ba ngidi belong ki brio ki ba tip brio tip belai ki ba kloy banwan shiki mani kum ki jeseng yang eiru ni kloy ban mi khmat ba ni diru ban ladang iwan shi mani ekum turung ngidi ban riam ton buram ngidi ban mani be tik tnya belai nimde ban kiran shini shatai pet brio shini shatai ide ban pele jingmut pet ha ladang iwan shini mani ide pele jingmut bet tik kumbang iwan be teng teng ikloy tang ba ban ong kikam snubha hakikam ki hakanyam teng teng kidan ki brio ki ba ki kam kinda juwan tika hakakam subha pat ki kloy ma ki concert gitu Dengar tang ini,
Lesibun.